Uba Roy Kupar Sinram, Presiden Kahnyautrab Youth Council HYC, haka khatsau tarik nailar, ulaya kendo ya Usamir Khan Jha, Deputy General Manager State Bank of India, Office Terekam Jongka, ha Bauri Mansion Dhan Kiti. Banyakran halor ka jingthmu jongka SBI, bantung kam tang saungut naki samla ka jela, naki kam bakalamang hadu lai pulai teli, tang nakabenta kirit paj schedule tribe jongka jela. Usamir ulayat ho baki samla ki balapas haka eksamen na Megalia kilong tag sangut. Yaki weipat ki Batam ulaong bantung yaki ST na ki weipat ki jela kari India. Uba sendram ula bertenda kaba penken mau yaki kendon juga tenat terekam ke sorkar India, Ministry of Personnel Grievances and Pension bantung hadu 90% na kasispa yaki group CND yaki ST. Ulaong ha Usamir Khan Jha lada ka SBI ka yad lat na kanika kendon jaka sorkar India en penlong ka jingya ki persya ya ka State Bank of India hakeleng ki jaka jong ka Meghalaya. Ka SBI kala thmu bantung kam hadu nyaupu nyaungut ki junior associate bat naki ne lai phulai ngut ki dei haka thup schedule tribe na ka benta ka jala Meghalaya. Naki lai phulai ngut lapas tang saungut naki ST. Ki weipat ki Batam la thmu ban pendap ki ST naki weipat ki jala kari India. Halor kani kajing tumu jang ke SBI, uba senrem ulaya kendo ya Deputy General Manager ke SBI mentah kasngi. Yes, the letter is addressed to the Deputy General Manager. Okay. So what, like, you want to discuss regarding this junior associate force, regarding the reservation of 44% for the STs. We got information that going to be exposed by whoever can take and give us a clarification. So let me talk to the group. Nakaliang jong basing, mentah kasni ngilawan menyikendu ya Deputy General Manager jong ka Administrator building jong kani ka State Bank of India, ke Bapet ya ka Meghalaya. Halor ka jingyo jingtip ka jongi. Ba ke SBI lumba ka head office ke jongka kebetulan ke Mumbai kala kot application na kabenta ki nyau tuli ki post namta ki bank ki branch ki bapero pe jongka SBI kum kita ki junior associate nyau tuli ki post ki bedai namta ka State Meghalaya hakaba lai pulai tuli ki post la reserve namta ki ST bat kiwe lai pusau kadai namta ki general prateli namta ki EWS bat namta ki SC ladang ia kenal berokhot kadon ke instruction lane ka UM Office Memorandum jong Ministry of Personnel Public Grievances and Pension kabla penmi nadu usnam arjasan hau arjar nyau kala penmi biang bakum juru kala pen mau biang hau arjar arpuar ya baro kisna trekam jong ka sorkar India ba nakabenta ki post ki badai ka group C but group D dai banbu 100% ke reservation namta ki kena ki bede ki local kemut ki nong snong jong ki tu ki jela ki bawan na ka jat bendri riulum la ni ki ST 100% kata ka namta ki group C but group D ke kumba kalong kani ka post junior associate kani ka post ka bahap kata ka group C but lading ipet yang advertisement yang kabala penmi da ka SBI house name arja arpulai mereka ni ka advertisement la penmi nanu arja arpulai hakata advertisement labu ru ba nakabenta nyau punyau nakabenta ka total number nyau punyau naka nyau punyau light flight li post la reserve namta ki ST jong ka state hakata advertisement la thok umta re hadin mangyo jingtip pat ba hadin ka SBI kalale iki exam ki ba fair nakabenta bantung yakini ki brio yakini ki post live flight li post namta ki ST ngiyo jingtip ba menta kasi nadu menta kasi kelas tang kata ka proses nak beta bakini ki beri kin one join lani kin report apo at head office hang ni bat nang ni pat kin sapa syaki branch ki ba fair kat kum ka jingtip ka jongi don ki bala pentip ingi ki boong ba nakata ka lai pulai tri ki post ki don tang ki bol lai ngut lai hadu sangut ki kena kasi ki ba pas ya kena exam bat ki ba sya appoint bat ngiyo jingtip ru ba ki balat na kita kamut balada laingut kini nak kasi ki ba syatap kani kalai pulai kamut lai pungut kindai ki ST ki badai nakiwe ki jela kimut bentung ya ki ST ki ya kani kalai pulai kat kum ketua office memorandum arjarsan arjam nyol arja arpuar bat kum juru kira jong ka Supreme Court ki ba fair dang shen arjar khatrar kadang super ka Supreme Court kadang rai kong ba UST lan USC nakawi ka state kamot naka state A umla ban kam ya ka reservation jong USC lan UST ha ka state B kamot bala daw don USC lan UST na Rajasthan na West Bengal
umla banwan kam ya ka pus jong ST nang ni napok Meghalaya deka belengok kalong ba ngisngou tu ba ka SBI kala banwan ra de kita ki ST na syabar ban pendap ya kani ka pus dei halor kata kanong rem kabala pelong yang minta kasni ban nginwan ban ai ya ka jingko bat ban ekren bat u deputy GM jong kani ka administrative block jong ka SBI ban fan jing syai bala kata ka jing sngo ka jongi ka de ni bat haga jing kendu ka jongi kum bakalong hi menta nakaliang dong jong ni deputy general manager la pentip yangi bakum bakalong menta maur tip namar ba ya ka recruitment lale na po Mumbai ta ka head office ka jong ki Mumbai bat ya kita ki bala syajit ki syubha hang ni ban join lane ban ai kata ka joining report kum bakalong menta kita ki beriu kita sedang banwan mene gila banwan la syai banwan ai ka joining report ka jong ki bat nakaliang ka jong ulong baun sa ai da ka jing tho yangi ban pensyai halor kani ka nongrem lani halor kani ka jing dawa ka jongi kumba kalong hi kalong ba ka beningkong ka SBI bat baro kita nak trikam jo ka sarkar India kide ban but lenti ya ka instruction ya ka bala ai da ka Ministry of Personnel bat kum juru ya ka rai ka ba Supreme Court kala shim na kawai ka por kata kalong bayang ki group C bat group D post 100% day ban reserve lani day ban hak terbang ya ki try muluk napok ke jala ka halor kata ka jing dawa jongi nila ai por ka SBI sansi kamut 5 working days kasantli gisni trekam barhapo kata kasansi ke SBI ka diban ai ka jubab ka jongi balada kalong si syakumta kumbanging yo sngo baki mut ban tap de KST na ki weipat ki jela ban penrung hakabha tungkam ka bade jong KST ki bade na ka jela ka jongi na kaliang jong maseng ngin sa shim ya kanu ya ka weipat karai hakba ngin sale e ka badan kam bat kabar kalong balada hapo sansi ke SBI kamla ban ai ka jubab bru kaseng kan sa pulong de ki program jingi ki ba fair hapo kasi jan tel persya e ka SBI nam ka SBI bat ki weipat kisna trikam jong ka sarkar India kin suku bakim de ban kam kai labun kisnam nakaliang jong kaseng ngilari si kani issue bat kani grims bat kani hu ngilai ekren bat ka committee on welfare of children tribe jong ka Meghalaya Legislative Assembly ngilai jing tho haki minister ki ba fair ki jongi au chief minister jongi ring iba kidang don sibun kisna trikam jong sarkar India ki bombut lenti ya kani ka sau ti halor kani ya ka SBI ngilai por kumbang IP sansngi bat habo sansngi lada kim ai jubab lani lada ki ai ke jubab ka pensohun yangi nakaliang jong maseng sale de ki weipat ki program la kalong ban yakhi persya ya ka SBI lani ya ka borso lani kinu ki bor ki badai ban pet ya kani gat tungkam tungjam hang ni po ka jala ka jongi te kata ka de jingwan ya kendu ka jongi menta ka si ya deputy GM jong ka SBI bo pet ya ka Meghalaya ibu ko